Kine ki la shah bam khñiang. Ki pynmih noh da ka eit mut. Ba bit bha ne. Peit. Ki la shah bam khñiang. Ta ki hap pynmih eit mut. Ki pynmih eit mut jong ki ka long ban ïada ïalade. Katba ka long pat ka jingbam ïa khñiang. Hi. Infection kan. Lah ban dei bacterial infection. Ine. Hi. Tu. Tu. Ne. Ne wai sini. Ne dei u jingthung aïu tip. Ne dei u cherry blossom. Tung ba. Hi, ki bacteria ki dung ïa kine ang ki sam thliew. Ta kine jingthung ki sngew, oh, ngi la shah ktah. Ki leh ban mih eit mut kumne kan. Ba kine ki dang thiang, ba ki wat ki aïu ki bam kine ki. Okay. Te na pynïeng ïa phi. Mih ne ki thliew de. Ne ki thliew ne ki mih ne ki thliew. Thliew ba la ksam ki khñiang. Kine ki pynmih ban ïada ïalade tang ba long. Ha kajuh ka por une u long jingbam ïa ki khñiang. Okay, bye bye.